Khublei phi paralok, te sdang channel ban peit video ha kane ka channel. Don pdeng jong phi bym dep ban subscribe, subscribe kane channel bad press ruh ïa u bell icon. Nang pynïoh shibun ki video haba ïa dei bad ka khubor sport. Ka jinglehkai la shai mynstep hangap ha ka Supercoppa Italian. Ka jinglehkai final hapdeng ka Inter Milan bad ka AC Milan. Ka long kaba itynnad namar baroh kine ki ar ki don ïa ki rangïalehkai ba kynsai. Ka Inter Milan ka don ïa u Lautaro Martinez ba la dang shu dep jop World Cup ha kane ka snem 2022. Ha u phai sha u Lautaro Martinez ha ka Serie A la u ne 18 tylli ki jingïalehkai u ïoh ban thep khyndai kol bad Champions League pat la ki hynriew tylli ki jingïalehkai u thep shi kol, ha ka Italy Cup pat u thep shi kol na kawei ka jingmih madan. Bad u phai pat sha u Giroud pat na 16 tylli ki jingïalehkai u thep san kol bad ha ka Champion pat na hynriew tylli u thep saw kol. Ha ka Supercoppa Italian pat u khlem ïoh ban thep tang shi kol ruh. Ka long kaba itynnad namar baroh ki don ïa kita ki rangïalehkai ba paw ha kane ka jingïalehkai final jong ka Supercoppa Italian. Haba phai pat sha ka miet kheiñ point jong kine ki club baroh ar, ka AC Milan ka bat kyrdan ba ar bad ka Inter Milan bat kyrdan ba saw. Ka AC Milan ha 18 tylli ki jingïalehkai ka ïoh 38 point, ka shah riam ar sien bad ka ïakhaid san sien. Ka Inter Milan pat ha 18 sien ki jingïalehkai ka ïoh 37 point. Ka AC Milan ka dang tam tang shi point ïa ka Juventus bad ïa ka Inter Milan ha ka Serie A. Haba phai sha kane ka lympung Supercoppa Italian la jop bun sien da ka Juventus, ka Juventus ka jop haduh khyndai sien ïa kane ka lympung kum ka champion jong ka Supercoppa Italian. Te paralok, tang kane ka video ka la kut, khublei shibun ïa ka por jong phi ban peit ïa ka video bad subscribe ïa kane ka channel. Khublei shibun.